Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pilaru ban apply da ka education loan. Dr. Ricky A.J. Sengkon, bumi khmat kum MP jong Shillong Parliamentary Constituency, haka artarik ujamang ula play pajba, artali ki kamra kelas bathamai, Sunrise Adventist Secondary School, Lumparin, Kendeusu, Riboy District. Hagani ga jingyalang, la sakilang daki MDC, bakan tub iba kanjo arang tong, bat uba isn ay hing. President joka Hills Farmer Union, uba Komandar Shangpliang, ka Managing Director joka World View Impact India, ka kong ibadap hun sisa bla, kinohikai bat ki khana school. Yakini ki artali ki kamra kelas, lasna dag jing bay pisa monskobha, dag Hills Farmer Union Central Body, ki betray lang bat ka World View Impact India, haka jinglot ki ba khandai lak, dag jing temu ben kantiyo, ya ka puli ku puthi haki than nong kandong. Hill Farmers Union, rengkap the MD took a World View Impact, perawat rengkap di administrator of the school, di tuan di board Saki, yang di play, yang di school, urin berku, yang di school. Apa dengan nega yang school? Bat kitu ki school ki badon ya school building ka babha henry ha ka ba kitu ki ba manage ya ka school ki maintain bat ki milabha nas government bat ki don kine kum headmistress be jongi ibaran mangne ki sponsoring body ki ba penlong penman ya ka school kum bakalong kumne mengai iskam bakal ai ki jing mentoy ki ba shikat ye ki khana apo ka ni ka dong ka than kani ka di ka jum ka bangi baro ila be ki jing nang ka jing staff Berkait dengan solusi kalong ba, ladani kum kikibi kikipa, ngikwa ban pa ikikun kiti jeng isya school, ngikwa ban pa iki school kibabha. Henry mdon kita ki school kibabit kibabiang hagadong katanya kisinong kitau jingi, hapan pa iki station sor, station poisilong, bakin la ban compete, bat kiway pada kikena. Henry kejeng don kum kini kibreu kibabha kibreu kibadon ya kata kemensim ban no senjang ban contribute ya kesinong katawi kedong katany lese kala arab shibun na kamta kini ki khna na kamta ki kimi ki pa ban pendunaru ya kejinglut kejing step kejungki itu ikun jongpi ila ban lek kuliah doktor itu ikun jongpi ila ban lek kuliah engineer bat balai pada ngakli balai pikwa long driver kataru don kam ban lek school khnang ba phinla banya bhai ka kali Bat kamtam lada kiwan ki turis, kiwan kai sidik sino jongpi, lada utu driver umnang pareng, umnang ban keren Hindi, umnang ban keren tinsor, layak keluar kli yang tak. Don kam ban late school, ban yolong driver ru. Bias ngau. Teban ku along nong rep ru, don kam ban late school. Balai don kam ban late school da ku along nong rep, yo fi don kam ban to ka application, sya ka farmer commission, yo fi don kam ban to application sya I director, saya district horticulture, district agriculture, saya veterinary officer, yo phim nang banto, ta telah jenja. Don kam ban late school, kenang pinto application, nam ta kejing don kam sembai, nam ta kejing don kam ya ka irrigation, nam ta ban don kam ya ki storage facilities, but kiway. Kataru don kam ban late school. Da kejing ya trailang, kani ka HFU bat kaseng kejongi, ti bat kibun ki perlu kejung himen jenga na satla ka perthei tingilaya ban ya penseng ini I school artli ki kamera menta bangin ya IT no ha ka managing committee jong ka school menta ka singi ti kejing kentu pat na kaliang kejungi ka long ba phi ki heb baret phinia tre shitom bat phinia pule bha ki kot kisla khnang ba kan urlong tu kejing thmu kejong phi ngasong tho ba hadu menta kala don south league batches ibala pass ya ka matriculation na ka school pat kila don komba arhunyo ngot ki khna ibala pass te nangta ngakwa ba man usnem kin mi ki batches ki ban
iban pas bha bat nang tu pade kinsa nang jam pat shiki weki classes na neki line jing pulie. Pulih putri kalong kawai nak ikhtiar kepadang kam yaman away kawai kawai beri. Lagi masyong asal nih nong kendang. Kalong sisa ikhtiar kabor kabagina ya kabaran pendon kam aman lagi klemat jong kajing kajongi. Ngidon hakabakum kanegaya kabor kaba klam kajing nang jinsta. Kalong kaba ethan pat bonsin hakajing duna jong kajing nang jingsat laju nyon pen laju ban pen ye ke babon ban ye ke bukum kitangi syam khamtam hagi khaput jong gani ka jala ka ye ke jongi hai jingya nampi jonga ibadang khindiat nai ne khindiat snam bangayo ban le ban rong shiki khaput ke jongi natop dagamen sem ka basmukhya aga bangai sisa bai kita ki basong ni kapur ke bakin palong sisa kum ki dengkpe aga di sisa jaga di gari ke bakin ke jongi ke basosi kalong baki dei patru kita ke basha ben ke basha nyon ben aki babon ki benta bat naso ke kapur pan pau ka jing so ka bakram ya ke health farmers union ke world impact bat baru kibenan benta ban shim yakne ka senjang hakabede bat ban kentiu yak puli putri shagi kham shagi than khapun khobe shibon sesisen hil farmers union yakne kap jingkit ka bakhya go pi don ban nanget skam ba lengba kini ki atli ki kamra school rangkat pat kini ke bladong lepa nangai kan long da jingkerku ya ki khna ke basam basa shagiri ki thain khaput ke babon na ki ke hi khon jong ki nongga kumbang itip aga jala ke jongi propoi na ke shispa yong ke ke nongra rei to sosi padu long dei kini ki ba la sha ben ha ki babon ki benta rei sokman bagidan hangni ban sakhi bat pan yatho epi ba phim long marwe kidon hi boleh umju eno uthau kila kenti uple kila ubo ya kajing kit khle agi kattu katni ban le na dunta jompi bat sesisin nasunong ai wo uble nam ta health farmers union bat ka world impact bat koro kibidon benta akaban sakhi yakni ki atli ki kamra jong kan ke school